Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hado shispa alpulai ngut kimen sembrio kilado ela kajing but shispa lai phongut kidang ja Rngai ha Sri Lanka na Jingsyllad u Cyclone Ditwah kablaja Jingsyllad Ditwah khando ha tikari ka Disaster Management Center ha singi sajan u Director General u Sampat Kotu We Goda u ong balapen kendria ya sauflai hajar khandai spa khnai busan ngut kibrio shaga jaka ba khamshngan hadian bagi ying kesam jongki kila shap penjat na jingjor uslap bat kal air ha kan kata yo bat gajing pen kendria kadang ya shakmat da gajing yarap ki shipai nak benta ki weipat ki balamat gajing shap penjat ki ying kesam kani gajing long jingman ka suin beneng kala sedang ban poiru ha ki benta ka India ong ka DMC gajing shakta ha kani gajing long jingman ka basnio jong ka suin beneng kala sedang nadu ka skining kong kata yo watla ka eryong kala khamduna ha singi balang hendai uslap udang yai hap ha te ka dolenong ka jingshlai kala ja ha jaka balong tham ka badang khamjur hadu ka singi sajan ka bala penong ki bor sanshar bakin pha kendria ye ki brio ki bashong ha ki road jong ka wa kelani ka batu cha Indian Ocean na Colombo uslap ula khamduna ki ka to gani ki jaka jong ka tikari bakin thop ye ka nongba jong ka tikari hendai ki jaka badon ha ki benta shate jong ka tikari ki dang sha lin shop ha uslap naga jinshak ta hu Cyclone Ditwah ki tulong khubor ke liye thu baka India kala pha ikitiar ajingerap ha step jong singi sa jan nak benda ki lanat umentri ramba adu kari India Narendra Modi bapen pau ha ka ex ula pha ka khubor sngolam halor ka jingdon ki bla du no e ka jing em ha Sri Lanka bat pentikna baka New Delhi ka long ka bla pen khre ban ai ka jingerap lada ka tikari ka don kam ka sarkar kala pha e ki shipai banyarap bat ban pen biang e ki jakasa ba shipor baro ka wei kari katba ki helikopter shipai bat ki liang lapanan kam ban pelat em ki tu ki bala sakut ha ga jing shalin shop na ka mariang ka DMC kala pentep bag jinglong jingman ka sun beneng ha uni usnam ka kampalat ban ya ka bala ja ha usnam aja khandriu ha ba ki don hadu hanya puingut ki bala yap ha de usnam ka jingshlai bashir khe ha digari kala jaru ha usnam harjar lai ha ba ki don hadu arspa san pusangut ki brio ki bala yap